You may say why the people who use drug is increasing a lot. Pilaban kali banay bakini kibriyo ki bapenan kam ye ki drugs kinang buon. It's not because of the availability of the drugs in the city, Kam day namar ka jingyo ye ki drugs hagan nomba. but it's because the unclean spirit is at work. Kaday namar bakini ki mensiam bam kuat ki tray. These unclean spirits working in a different way to attack the life of the people, to bring them alive if they could to hell. But kini ki mensiam bam kuat ki tray ha ka jingem jon kini ki brio ban penang ye ki banyalam im pek pek shaduja. So this kind of people, it cannot be helped or transform their life only by the rehab center or by any way of jail or persecution or anything that you harm them, you arrest them. They will not repent. They will not change. Kibakum kini ki brio onla ban penkala da ka bang ibu apo ki jail lani hakini ki jaka rehab center lani hakinu kinu ki jaka. Even if you take them to rehab center, What only money? few of them they will get delivered, but most of them they will die there. They will keep on drinking after they get discharged from that place. Wat habang ibu hakini ki rehab center ru penban habami nang tapat ki wan biang ki le biang ya leju. What is the help for this kind of people? Kay ka jinge rap na kabakum kini na kabenta ki bakum kini ki brio. How to help them? Kumno ban ya rap ye ki. Just to raid them, Hatu tang ban shu shimrau ye to ki. arrest them, Ban kem ye ki. to stop them, Ban pensak ye ki. or to discuss their problems. Ban ye counseling. ban ai jinge rap da kaba ngia selok bat ki. That was maybe one or two reasons or ways how to help them. Hoy kala ban kata kala ban dei kawai la ni atli ki daw ban ya rap ye ki. But according to my Bible, Ba nrei ka kum ka Bible this jala. type of people, they need deliverance in the name of Jesus. Ki bakum kini ki brio ki dan kam ya ka jing pelat ha ka kerjang with Jesus. Because it is the work of the devil. Namar ka dei ka jing tray jang ki mensiam bamam. It is an unclean spirit at work in their life. Ki dei ki mensiam bam kuat ki ba tray bor ha ka jingem jang ki. So we need the Spirit of the Lord. Ki dan kam ya mensiam jang play. We need to pray in the name of Jesus, Ki dan kam ban duai ha ka kerjang with Jesus. that every unclean spirit who hold them, they will be set free. Ba kita ki mensiam baro ki ba te ba kuam ye ki